इसका लाभ मिलता है। U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hynne ka sngi u la leit ïashim bynta ha ka sngi sdang jong ka jingïalang National Seminar kaba lai sngi halor ka Interface with Award-winning KVKS Building of Success ha College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences, CAU Umiam. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Myntri Rangbah ka jylla u la ong ba kane ka program kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka ri ka long kaba donkam ha kaban ithuh ïa ka kam jong ka KVK. Nalor ka jingithuh ïa ka jingai jingshakri ka jong ki scientist KVK, ka ai ruh ïa ka lad ban lah ban ïasam ïa ki kam kiba la leh ha kiwei pat ki KVK kiba don ha kylleng ka ri, khamtam ha ki thaiñ shatei lam mihngi na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep. U la ong ruh ba ka sorkar jylla ka kham phai khmat na ka bynta ka jingbha ki nongrep. Such a important aspect, which is really to recognize the good work that's happening, give a pat on the back to those who are doing better compared to others, and more importantly, to be able to share the best practices that are happening in different KVKs throughout the country, and especially in the Northeast.